Kublai pi ki viewers ki paralog ki pajba nong song senong jong ka rikasi jong ka jelahi bro kawai menta kasi adon hang ne po ka senong lat kor ka badon ka Meghalaya School of Martial Arts ha ka ba nakaliang jonga nga latip bat nga layo ya ke jingtip nga bena ba nakaliang jong ka ni ka association kan sa late ban represent ya ka state ke jongi ha ka Northeast Olympic Game te tung ini apa mentah ngini ya kenduk ya kini ki nong hikai ya kini ki ba ya lam nanti ya kini ki samla don sap jong ka jela ka jongi ban let mi khmat ya ka state ka jongi hang te po ka North East Olympic Association ngin pet ki e ki jing duna bat ki e ki jing don kam bat kat kum ka jing don kam hang ne po ka jela ka jongi bat ki e kita ki jing e ki bakum ki samla don sap jong ka jela ki rang ye lek kai ki thai ye lek kai nang ni nampo ka jela jongi ki mat bat ki kendu ye ki jing e ha ka jing yat lenti jong ki ban ye lek kai ban pen i perthai ye kata ka sap ka phong ka jong ki bat kham tam e ban lej mi khmat nam ta ka jela ka ye ka jongi te to menta ka singi ngai kendu bat i ba Doni. ba doni mo pidi ko yung tu Jadrani. Jadrani te pidi we na inong hikai nong lam nanti kini ki khna mo ban kini ka Meghalaya Wushu. Meghalaya School of Martial Arts. Meghalaya School of Martial Arts Wushu kadai ka way naki martial arts. martial arts te pi ong baki khna ki jong pi kin salit ban represent ya ka state ke jongi ha ka kat no terik Ka diet ka baki ibu nam ta ka second edition juga North East Olympic Game hoi hoi kan dai na du ka shipotri kadai ka opening ceremony hoi te ngi jong ka hakaliang wushu ngi abu lai singi kata kamu ka khatway khat ar bat khat lai trik khatway khat ar bat khat lai trik kan dai ka singi na bentam competition jong ka wushu haboro na boro ki pratili ki states na po kan office te ka ai ka penlingo ai nga hadin bangapoi ha kini ka jaka bat ngayu i ki di khna ki samla ki ba ya lek kai bat practice sange bat kini ki di juk ki samla ki ban salit mi khmat ya ka state hapo ka North East Olympic mo piong te long hakum kini ki hab ban practice hagi jaka kum kini te hatu kini ki nakaliang jong ka sarkar kamdon ka jaka balong ka senta kelane ka bakilap ai kerpang namta jongpi ban yalam lenti kini ki samla don sap jongi ban ai ke jaka praktis ke babiang lani ki tiar kitar ki babiang khna makin la ban praktis bah bat khna makin la ban challenge mo ya bat ki weipat ki samla na ki weipat ki jela ban ya pen i kata ka sap ka phong ka jongki tang hakum kini ki nakaliang jongpi pi la yo ban yalam lenti kini ki samla don sap jong ka jela ka jongi te hak bay day ba kani mo te nado man swahi ka wushu kumanchu ba la register ka wushu nado kat kandai spa kandai pulai hindai utau ba register man swa klem sim kia te ngila wara no sini bat ngila pen kelai ka kristeng mo ngila yo ka Meghalaya Wushu Association but house name ar hajar lai ngila sedang ya ka state level te nado ar hajar lai terter ngila sedang bat nak itu kisnam dak jing ya syangila persyang ban wat mo ki lat kelti kumno ban yo ki facilities ne ndai tang kan ni khamat ik mangalayo sisien kemud kani kadai bapiyo na ka sarkar ki yarap yang atang kan ni hak ta kapor bat imat kimtip bhai ga ika usuru den renga ngila sokomen hi bangi yo ngim yo menu te ndai hadu menta te ter ngelaju kerpat mo derta te ngam man ki por man ki meeting ki be ya don lang ki tiblut ngong suma penyo si penyo kata ka arena te yamanta hi kasin ngahap ai kublai kin dia ki man mulai kata katiar dang manakani kila sanction ni kata katiar ka way hagi siang idon arlibi ka dei ka way ka sanshu arena hakaba ni hab ban fight te kum kita ki baile kata ki taulu arena kani ka sanshu sibo ka way te kidon arli bat kini ki bakam Songdor. hoi hoi But to na ki Indian mir ki poy hadu sipolak kawin. Katay ru kumta khat arlak ka poy. Ti hendrai ya ka pamantahi kila order kadang poy kadang wan try. kemud kani ka Songdor kumba Em kamdai kani ta ka arina kalong da kumai bi. Banyele kai kum kani kalong mensaw. Ini kita tami kita nam taki karate
Ini nam ta ki taekwondo ki game ki bah pok madan bat ki kickboxing ki don kita tami ki le kum ki light contact kini tai. Ndai ke jungi ke deka contact sports. Ki don laga arena ka bakam. Kai sri me ka ya ka boxing mo ndai ka kam don jingker. Long ra kam tu sidrong ti don sa safety match na ketyang. Ya habang ile kaim tu ni man sao ngi ke. Tekamut nakaliang jong pipi laju approach ni am syaka sorkar la ni syaka sports department mo sport and youth affair mo hang ni pok ke jela ke jongi piong la kanus nam ta kan ni ka Meghalaya School of Martial Arts pila don Ngila dep arpo tuli arpo sien ki state level. Arpo snem kum. Arpo snem ki state level ngila dep kan. Kamud labun ki achievement ki bana kaliang jong kan ni ka association jong pipi lara te nakaliang jong pi hatu ka idon kam ni am bandon la ki jong ki kenjahol laki jong ki tiar gitar ki bat kena ki babiang ki ban long ka jingker khu bat ka long ka jingmen toy nam ta jong ki mo ban long useful nam ta jong ki bakin la ban yo ya ka proper training ngila ban ong te na kaliang jong pi hatu ka idon kam em kum kita kum pi mo nong lam lenti unong hikai kini Aba ni poi se kita ka benta ka jingnon kam le kala don kam la silam ba mo. Ni don kam ke infrastructure ka babiang ka bah ka bomut batang kita ki jat game kum ki jongi ni yo ban ban yo ele ka hanta kan jadi macam kerpang ya ki martial arts infrastructure no ki belong world class umde gitu ki belong malu malar kumde na ki belong world class stadium ne world class martial arts training center kenang bangila ban ya chakman mo ngila ban ta ki coaches na ban ngila ban promote hakanu nung ta ngila ban conduct ki tournament fair te namar bale nga ongum ta nga i ba ka jiksem jonga nga ya anti support nem ka martial arts ngalap bagi kena jungi don ya kasap ya wanang ilong ki balangkot kerniang ilong ina jerong kum kiwe mo haji team game kum football ki don kam ka hai kum ka basketball don ka ni khasi bobon hi ina jerong te hendrai kani ka martial arts nga sem ba ni la ban poi sakmat bat kataru pin ngatrai play i kubor na kupor di kena ki boleh sen ya ka state ni warna ki medal haki international te ka sarkar ka phai khmat ken ya kata bakan penbiang ki infrastructure ya ni kum ki martial arts ne nomor ba ki diben ai priority top priority kini ki jai em kalong ka jing ile ran phi ba ong kat ka Meghalaya School of Martial Arts bahap ban ya le kai ha madan made ha khandau te wat la kataru phi kham du jing kermen phi ya yalam lenti kini ki samla don sap ko bangila ban ong hang ni bada kila ara aru sibun ki medal semua namta ka jela ka jongi ka banlong ka buram ka bakrau namta ka state ka jongi te ngatharai la nakaliang jong ka sarkar kala dei bandon ka jing siole ran la da UI hakum kan ni baki samla don sap jong ka jela jongi ki habban ya praktis bal habban yo training te la da ki samla napok ka state ka jongi ki habban ya praktis hakum kini ki jaka ki balong habar balong open lane bat kini ki tiar gitar ki bumdabiang ngai ki dang la ban wan ra ya kanam ka buram nam ta ka state ngatharai banda penbiang ka state Meghalaya jongi kuma penbiang ka jela Manipur ka Mizoram ka Assam ngatharai ba ki rang bat ki thei le kai nang ni na po ka state jongi kin sasi kita ki klur le kai mo te nakaliang ka jong pi ka appeals jong pi sha ka sports department sha ka sarkar habaya dei bat kanika benta ban penbit penbiang ya ka jingdon kam ban yo kini ki bakhnang ba kini ki samla don sap jong ka state ka jongi bakin yo ya kata ka proper training te nga haban mo kop no kandiang la ban ong namar ba komentaru ka jingsha qualify jungi sepo ka national games ile kai tangkum hai ini bentar kena jungi laingot ki ban lek mana kene te hendrai dengi lapoi haka ketika jaka ile kai ke basi siapa nimpat jupio hang tu ngatrai kini ki dukot ki ba lek mo ki don ki dukot juga MSUA ki ba lai itu ki jaka ile kai ngatrai ki lapai phang no kumno la dangi ile kai hai ni tatami man in kio kersan haki arena ki ba ngim ji hai ti kena ki long akuat mo ki num lai re ban long confident hai ti nak kata kada ngi khelmla ban achievement dal ti engine ba ka sarkar kan provide yang kum kini ki jaj
arena na du manusia bagi infrastruktur ke babiang nga lut ban kular ba ki kena jungi klempep kin la ban wada ki medal fair om tang haka national hende haki international level te habaya dei bat kum kine ki jingele kai ke jingyat lenti ke jong pi ba pi ong ba pi la yalam ya ki khana bat ki khana ki jong pi labun ki medals ki belawan ra kanam ka burum nam ta ka state ke jongi nam ta ka jela ke jongi kham tam ya nam ta ka jat benriu ke jongi la ban ong mo te kita ki jingyat lenti ki jong pi ka jinglet ke jingwan pi ju yo jingyarap ne em na ka Meghalaya Olympic Association lani na ka sports department mo katangan kelibet mo lese pi layo jingerap lani pim yo jingerap ru namar ngayu i nam tip kum jong samla ha me shane e to ngayu i bakilet yam hapo press club to ki pensngau ke jing e jong ki ke jing yat lenti ke jong ki te nakaliang ke jong pi ya kenduk ni am ya ke juk kum ke jing e kum bangi yo i kilat patai kubor na ke wi ke por se ke wi pat pi hawai di bat ka ngam numla hi ban ong baki klem erap ru kidon kendiak ndai nakapor se kapor hagi por manusia abangi pelong i tournament idon ita indru po indru sana jan yo po ju ai palat de kisnem ki ya ita ndai ita ya mon ngi tu pi larangi pelong tang ka wei ka state level ru kapat da nalor bang ha banyalam license ya kati tek sausian ba ka federation cup idon ka sub junior national idon ka junior national idon ka senior national ti chala ki ai kita kipor kan te men hadian manakan ni kilapan kiu siti lailak ndai hakan ni kejuk menta lailak lu kadang kamdap su nomor ba kelarem tingi hab organize kita sau nar state level ko wei sub junior junior senior man snem ngin yalam nakta saka federation cup teng yo ti itai amon idang ngaso idang duna te khawai de soga dang mentai kedang ai te ngakwa ban pensyah ini kan ba kala de ban pech chua ya ki judge sports you ki bawan ra medal kata ngala keren bagi sports you ki ba yo ban qualify ki national games kidon ki sports ngani tu pi ki bam jutre mo kidon ngam num jer keteng ndai pindawat pin salap gide ki olympic game ne kini kita hindai ya kita masih penrung mo apa ka tang benle tang sedang apa sedang tang achievement pak don ya kita lawan ra dari kini pat ki don bat ki bala ngila achieve mo mencuang no nak kapor kemudian ba sunyo te kani ru ngapai ka don ni mat ka jing le siliang khmat ni ka jing le malah en gele bom pendiang pha bom sunyo ya ki sports ki badai banyak nomor kum ka sports ni bon hi khna bodok khna nang gendong nga concentrate bon si khna nang gendong te ndai nga iba kam don jung to dala poi ha kita ki fund position gini kita ki yo facilities ki yo man ki wai ki bam ye dei tar kita ki kemud ba kim yat ken kata boong ba kin yat ka bolong fair and square ne ka bolong through proper channel kim yat ken leng ba ka ta mo kanu ka jet sport ka ba ide man yat sakmat kanu mo te ngamong ka jongi ru dan giwe ru keren man ya thui pi ba ka long ha kan ka dun ma ka ne ka de Meghalaya School of Martial Arts Center te ka pamut ba nga de we ni ki founder om tang jong ka wushu mo ngala seng ya ka kickboxing de mga ngala sedang ka kickboxing du kat kendai pak lai pun real te ngala sedang ya kerti na du senam kendai pak nyup sau banikai kita di story ba hak kita ki por don ki no hikai ki wan Malaysia ni ko silok ngala yo jikan du kat kendai pak nyup sau te dai kerti kita ki por te nga lembag jinya alti junga nga yo banya kat bakini ki wai pat ki marsinas te hakabai dai bat ka karti ngala no hadin ba la penyan udah ki wai ngre menta ka kartiru la affiliation bang yangi menta ru ngala ban ong fi ba i bat mangi karti te ngre kickboxing ibon ba ki achievers ni mo i international Christian Bor ula dai wai ngala ban keren ya im ta Francis la Christian Bor to kublai Christian Bor pi sa sei nga sah ni sang ni halat kor
Pila julit je lek kai. Princess Princess. Hah? Viwan international mapi Princess. International lawan. Naduk menu P1 international. Princess. Jongka international. Ngam kemau su pernah kadai arajar kendai ne kat. Kendai. Pio medal. Right, kayo. Pio dah ka? Ngayo gold but silver. Yo gold but silver. Te cái jing cái jong pi hapor wa pi le kai ba pi yat nang ni na shlong ban poi sang ta ki jaka ba pi le kai pi don cái jing ki ba pi ya kendu ha ki jing yat lenti ki jong pi la ban ya thu le ne ban share kan diet mo khang ba ngin tip Jing ta ka dei ka jing ka jaka practice iken. Kawai. ka jaka praktis Bang practice hane kalau nak mai bang alit stay ngai ipada kawai hera. kamut ba hapor wa pi praktis sang ni Oh. pi snau da kum wei kar kum le kai kar kum performance jong pi ka confidential jong pi ndala poi stay pat kala change lun Kala change, pi don em kan nervous jong pi nervous maka suja lot ka jing. Ka bang ala learn ni ka su. kamut phim long confidence su kan Right. to all the best pinang le kai ba ta Princess. Francis Francis. pi wan langsha Hong Kong Yang wan shaway bat. wan shaway Ini nama ngidon kumbang nga batay ping ngidon di sport ba fair. Se kajit kunido. ide naka jit Jit kunido. To batay. Dengan lawan sa Bangladesh lawan ha Italy lawan Italy. Tong tu jong Italy Italy katai gato ba village bat jong hamisha nia Wah ngayalam mga. oh pidai ma pi ba yalam ni jong hamisha nia Tu di student jong ni. oh Nama pet nangi. Seng na ko ga. em nga sedang ban bangan UI la ne bangan UI kita ki jing thar mo ka jing lenti jong ki sport players kadai ka hadin ka tu ken bangan UI ba UI hapo ka headline jong ka kot khubor ba ong ba ki du jing kermen ki samla ele kai jong ka state mo ba ki hab ban penlut hi ki hab ban ya kendu sibun ki jing ba ki le chapo Italy le kai te hadin ka tu ngadon ka jing seokhia ta ka tau nga wat kilat kelenti kumnu ban ya kendu bat phi ki nong yalam lenti ya ki samla jongga state ke jongi jongga jaj pendri ke jongi tena kaliang jong pi pila kat nutli ki medals ki pa pila wanra nam taka state ke jongi long bikin ya national dah lah ngalabun adu dang red hi ngala kai hai hai adu ngadang Southern pi kerteng kumnu pi Francis kur Song Tiang oh okey okey te kamut pila bun ki national medals te pila bun ki international medal ngadang tang away mentah Oh, lawan okay. ngelawan ASEAN mah kawai kadang Bangladesh dan jikon do kamut pi job gold medal hapo Bangladesh ro nang ta chapo Italy pi nga po Film jauh participate. ha super ha oh okey okey te nak kaliang jong kini ki yo ne am ya ketuka intensif kini ki yo Layo ne. Uyo ya kata. yo ya ketu intensif Udo tamu. du tang i shanbor Kersian. oh kersan bor mo Kidon segi kena jung ini film don ne ki bade village tu. Ta ki village Srinagar ru. Kidon langut sungut tang ki. ki kena jong ba pensai kamut Jong persia jong ar kidang don ke ki jungi he. kamut ka tim jong pi bat ba pensai ru ka dei ka ju hi ba pi ya don ka connection lang mo haju Kejuk kai. ha to stenat kata te kamut kani ka Meghalaya School of Martial Arts jong pi kan nutli ki disiplin ki ba layo rung haka Meghalaya Olympic Association Kebadang yok rong hi mentah na ngala bandong kedeka. Kan dika musuh hi kedang yok rong mentah ka Meghalaya. State Olympic Association. tang ka Ka wushu dei ba kartiru jing sia ka dei ban ai yangi. Ya ka grup jungi nomor ba. oh kamut ba nakaliang jong karate rumpat don po Long ya mentah hi kalong kumni fi ka karti ka don magawe ke jingja mo. Itu ki babat mensua ki dei ki don hang ni. Bo silong ki kidang bat maki mentaru long kidang yok rung te. Ndrei ke jingja ayu sepo jorong nyimtet. Kata ka body ka national body kala syaweng na ka world body. Ba ki affiliate maki. Te ka pa ka body ka ba dei na ka national hi. Nomor ngadon ke dei baki te kila ai no ya ka affiliation. Makini ka long parallel body fi. Tiki ano affiliation ni ka keteng jong ki ai. Te mentah ya kani ka karatiru mila de ban ha ka ti jungi. Lai ngam tip lai nila tho ka siti ka Meghalaya State Olympic
Andre hadu mentah pat ki dang projek ikan ni. Bat kani ga jingsia kani ga North East Game kalau ada ban hab kati jongi kan. Bat mai. Tama ga klamong hin ba kide ki beri lo jong ga suskap shwa. Te misai pe adien. Te pilak ban yalam yang ban pen kita ki achievement award jong pi menta ne ngin saya pej hawe ka ski ne kat ke jingong jong pi Em suruh ni kamera Ha, juga ni. tu ka biang Ni kalau pengkeret. ha jam le tang bangin yo i mo Kalau pengkeret han dapat kini ke besi. Tinggal long tengok presiden juga national body gitu. Ada presiden juga ha juga India. jong ka India haka Nasional lalu arjar kanyo kete. Kete kedong Presiden juga India. ring tambah yang ni miso renga. kene as technical official Kyrgyzstan. Job ini gitu. kamu dah hapok ke jing yalam jong pi mo ini ha Dor baik ini. Kete Asian. kene Asian kickboxing mo Asian kickboxing tekat ni pi la ki achievement Ini governor tu mitra. Kani ketika dulu wushu ke bah. Kani kong South Asian na dulu arjar ka kani ketika wushu. Kabelong Delhi kani international kata itu. Nga don tu kumu technical officer. Kani ketika hapo Italy. Italy. Kata dia Japan banga. Lesim black belt. Tardan atau apa. Aku dan situ marah sini. kini ki kop ki kop bapio kan kamu pi rum swa pi dei swa player ya dia pi saya lam ya ki kena ki badon sab Kedua kali tu hamisnya ni anak yang lama ngai. Udah itu keren mentan udah Francis Dalong Francis, tu. Tu hamisnya udah. hamisha ni Oh gini. kani certificate of excellent wushu association of India Doni Rani. Doni Rani, oh. ha Kata gue yang awal Ashgabat. Jadi gue Ashgabat. ha Kadang-kadang jom kat OC ni signature jom Olympic Asian udah Olympic Council of Asia itu presiden tu kadang ka indoor martial arts game Ashgabat tu Pakistan. Kita buat bagi ngak klub pala saya ngemut tak senang hal mari. hai kamut kini ki kemabut kebabun hi ke jingyat lenti ke jongpi banlik syakeleng kamut bapi imat pi haban penlut hi dakabor kasor dalade mah ban kit kli ki khana ki student ki jongpi Uni Muay Thai uni nata nang ya school masa uni deu masa Wudi pau nama ka pertai mentaro udah hikai pengen kena tu ngalong tu pengen ngalong tinggal ayo training no Muay Thai gini ko banikong ti Muay Thai ru sing nikong nga ni po apa state jongi kamut pi dei ban itu kom bami menta gede gi jongi sudah kena bami nangas sing dak wei sing ngam tip ben Ingang lah sedang dia Muay Thai ni dulu usnem arjar. Ini di belai kedua. Oh tu sudah city bagi kendus. oh Siapa Mauritius kan itu. Ini di mai. ni di aktor mo Aktor. ha usnam 1996 oh ngite tang khna red yang ngite nepo kamut pelabun ki achievement ki jingat lenti ki jongpi Namun kita ngepat lek banyak kita kita suyo dengan mana. Kita sekarang uni kani kita kedur bang ada kena. Tu uni udah Stefan yang tu layak kena juga kerti. Uni udah tahu kupu suami udah bawan lingkong udah tadan akan ni aku kat kena sebab popular. Kena sebab popular wana silo. Tu pun kalau tu kini kita kini lingkong di black belt apa North East kan. Jadi ini nak Mizoram, utai Nagaland, mga kamut piru pila yo black belt menswa Kasi beningkong tam. Kakarti nga di ngatray nga laban ang lingkong na bar. kamut pidei baningkong tam ban yo black belt ka karate na badang ki khasi house na mayu pi yo black belt Kat kendai sebab profesor. khat khandai spa phrapusau Nga sedang ilek kaya kat kendai sebab nyupsau.
Tengam ban afford pi man tram dan bagai dan bai. Afford ni dan batip bisa ka kerti ke dekat itu. Te adu bang ayo ban lecha madras terkuat di buat kot cenai. Ifat madras. Te haba ya dai bat kini ki kenja award ki gold medal ki silver medal ki bronze mah ka value jong kitu nga kwa ban tip ki babun ki pajbaru ki keli ken ka value jong ketu ka gold medal ni ka silver long hawat ngi sotu bakarang kelong first rang second rang mo ki bayu top ki bayu tu rei long nakaliang jong ka sarkar te ka pensiong dor ka value kembali hapo Manipur kembali hapo Assam mongi iba babun ki samla ki badon sap sisa ka sports kamtam ki bala don ya ka qualification ka babiang ngi iba kelalong ki DSP ki kelalong ki SP keladon ka reservation ka ba kerpang nam ta jong ki te ladangi ya phai sisa ban wat ka solution imat ka reservation ha ka ba thungkam thungjam ki sport players imat ka don kam ban mar balai khnang ban ai men sim shu ya ki wei bat khnang ba kitu ki ba don sap kin yo ka lat ban kiu shakmat dei ne am Te kalong wasna em nga sutanat pula kata ka jinga jumat fi gade. Kum ban chubun kan mai pi mo ki state kum po Punjab Haryana. Ada uno ne kanu ga breu na ka state joki kalai ban sim bantah ki world championship kini kita ki international mo. Ada ka job watang ban job tang ka bronze ki la yo kam ya. Ndai yo gole direct ki ai DSP ran. Kum Punjab matip ya ki bala biang qualification mo kum kata kalau ke government jungi ke depan but. Ngala slam ngala don kata ka jing UI kan baong ba ladangi kwa hi ban promote ya ki samla na po ka state ke jongi na po ka jat bedu ke jongi ngi hap te ba nomor beli nginum la te ban kerpat leder ki pajba ban ai public donation ru ki pajba ki num la panong kasorkan kan su ai pisa lenter kat balej ru lese tang ba kamtam ban ong ka state bam sap jongi tang ba ya bam le diru ke maya tap te kumnu kan ya ai te at least snam le ta i polisi te ha tangga polisi shwa bandon ka solution mo Kemudian nga sungu ya kini ka mentah gini ki nong train mo masih kelas sedang change mentah kemudian nadu ba hadin kanu fusnem te ni hadin jing labon snem ba nadu arja sa nga kan mau kadun ka kini ka Meghalaya Games nai kelam yo Meghalaya Games ki fusnem te hadu ba mentah di simti presiden jong ba jon karsieng nanta kelawan ke change kemudian ngilayo ke Meghalaya Games bat mentah nakaliang ka sarkaru kala promise ban perlong man kapo da kalong akan ikurkom kamot din sanang kiyo ni sanang kiyo ndre ngakwa pat ban yu ida ka kam bata ka ketin del baru ngila ban keren kawai lu ngakwa ba kan di benon ka change mo kum hapo ka hatunu ni sports person ni kebala don qualification kebala ya lamba bon pun muslim kide bandon ke jing itu ko ba da kumbai ndre kemolong ta ki surung kle teng ki don ki bomdei sport person tu kibat kam ki sports ki per kum ki bahe tu ngam mehap kalian juga ngi ban ya kan ni government ke screen ba ke ban pet ni makino ki ba real sport person kibla don ka jing knowledge about sports kita ki ban kum kinong tray juga no ka organisation sport jong ka sports kanang ba namar ba menta pinlong officer jong ka sports da ubri ubom don ubom tip ya ka sports upas tangi ka theory la ka exam te sei un yalam ubri menta banyak kali utip ya ka theory jong kali baru khot practically tip te sei un tip ya ka jing jong ka kali ga hamat jing kumno mo te technically ngi ya keren ya kata kalong hakata kadur nga kitbok kit luang ya kani ka achievement ke jong pi bade ke jingla ke jong pi ban yalam nanti ki samla don sap jong ke jela ke jongi sisin ke sngi ka nambat ke buram ke jong pi ngin nang yai pertu pateng le pateng mo sha ki khun ki kti ki jongi sha ka imlang ka salang sha ka jat ben riu ke jongi sha po ka ki khun hapo ke jela ke jongi ba khamtam katno ngi seu sarong ba pidei wei na kita ki bayok black belt ni kong napdagi kasi haka karate kemudian ban kun mo ngakwa ban suri main ke mo kumun akan ni ngai i ba ke sports policy kila penmi ke kata ka toh bikin ai award di kena ai kade tende ha juga ka kot hi la penmi ke kata ka notification kila ai ba ya ki coaches ki di mana tenga kumun juga keren mo mentah san posnem kadap ke state ni ngila tres posnem te mundan begitu ya ga jing tristom jungi te kadon hi jing so rem si somong kandian mo balai hawa kila
permi ha ka kot ba ki de ban ai Hai. ya ka Melarung ha ka polisi, melarung mo. polisi balai baki mai ta ta ka di jingkli na kalian ngamu ngan kali baik namar balai ha kali halor ki nongrim ki ba nga dag jing tri sistem ngal ora sibon ki medal nam pasti Hai. na haban kali namar balai Hai. balai kale kune ki ong ba kelampak rai kita ke kabinet kumno apa kalami apa on notification ki de implement baik Hai hai. Jangan lengok ba, kani ke kami simle mo. Te to mungkin bokit wiang ba ke ei ke ba ka sarkar kelap bu ha ka tu ka polisi bakan urlong bada bakin simkhie bakin pentrikam by action umdai tang basyukran deka ketin mo ngila banong te si benta hawat ngisnongu ya ka sarkar ba kelak simkhie hadin bangila ya perta si ya perta na kawi ka por si kawi pat ya ka tu ka intensif jong ki rang ki thai le kai mo manta at least kila yo te ka long sa ka jingker khu na benta jong ki New nagaro ulabang syukran kan dia mo. Oh, okay, okay. What is your name? John Ruko. From which district you are? Normal Ristu Belfare, North Korea. Okay, here in Shillong, where do you stay? Suban kanang nang gini. Oh, wan sa ban ngasini. Usuwan kanang na po, kamut wan saang ni batpi, Apa ka 10 kilo. hakan rupo kilo. Te kum kini ki APUE ba kita ki kena ki badon ke jing thrang ke jing angnut panil kai sport hadu ba. Te Ribuan distrik. Jangan. napo riboy. Pikir teng kamu? Glorian Tisa. Oh. Uniru dai garo. sarang ada Karbi. Oh, mikir karbi. Ha, okay, to all the best pinang le kai ba ngikit bok kit wiang ye pi ba pinang poi syakathong jong ka jingjam bad ngi ui bad ngi sakhi mo kata ka jing len na de ka jing shastom jong ki sport players ki jongi na po Garau Hills na po boy wat la dom biang ka Jakaru ki Daihat Banwan mo ban shastom namar bakila long qualified ban le jele kai te nakaliang jong ngam don ei ringa don tang ini hi sur jing pensngau ba ki bor badai pej badai khmi bakin snap bakin snngau ya ka jing ut ka jing nam jong ki samla don sap jong ka jala jong ka ri ba ki jaj penriu scam ba lengba ka jing kersan ka jong pi ki pajba napo ka jala nang ne napo ka ri khasi kini ki sport players ki jongi kinang yo mensim ba kinang la susu ban wanra ka nam ku burum na benta jongi ki pajba nong snong jong ka jala dah Tahu sih. dah dah